Hello paralok baroh, te mynta ka sngi nga don hangne ha dong Marwein, te nga wan kai shane. Ka jaka ruh ka long kaba itynnad bad ka long kaba iphuh bha. Te lada phi ruh phi kwah ban wan kai shane, sngewbha sa wan peit lang sha kine ki jaka. Te ka kham ba itynnad ha shibun ki briew kiba wan, hynrei mynta ka sngi ba nga kham poi kloi mo, mynta ka sngi ba nga wan kloi tang ma nga hap ban leit phai kloi sha ïing. Te ka jaka shane ruh ka long kaba itynnad bha, lada phi kwah ban wan kai shane. Bad ka jaka ruh ka long kaba lem, nga nang ngam batai hi ruh, ba ngam nang ira ban batai. Te phi lah hi ban wan peit da la jong ki khmat bad ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka mo. Hynrei nga wan kai shane ruh nga wan tang bad ki paralok bad nga ruh nga dang shu wan mynta ba ngam pat ju poi mano mano sha kane ka jaka, lada phi ruh phi kwah poi sha kane ka jaka sngewbha sa wan mo. Te khublei shibun, te lada phi itynnad sngewbha ban subscribe lem ha kane ka channel jong ngi mo. Khublei shibun.